Shi leh ïa bun kam ha kita ki bru mo. Ha kita ki bru jop pat thu pathar da bar ma. Ki bang kam hi la ki si. Lei Bijou Cinema jong ka film Besli. Ka long kumne harum kong heh ro ïa chem ïa Shillong te. Dei na ka daw leit peit film hi jong kane ka film Besli. Ka dei kane. Ka excite kein noh se. Dang e je mynta. Kumno halor ka film Besli. Te phi lah ban batai ïa ngi khyndiat ha naduh mynno ka yn sa dang pyllait ïa kane ka film hapoh kane ka cinema mo, bad kaei ka jingkyrpad jong phi na ka liang ki paidbah halor kane ka film kaba phi pynmih mynta ka sngi. Ha kaba nyngkong eh, na ka liang jong ngi, jong nga bad jong i Jessica Nongrum, bad kumjuh na ka liang ka team hi baroh kawei. Ha kaba nyngkong eh ngi ai nguh ïa U Blei Nongthaw ba lyngba ka jinglong ryngkat ka jong u ba ngi la lah ban don kumne bad ba ngi la lah ban poi haduh une u thaw. Bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam lynti ki jong ngi mo, long, kum ïa ki, ïa i mei i pa, nangta ïa ki hynmen ki para, bad khamtam eh kum la long noh ba ngin poi sha kane ka thong ka dei lyngba jong i director, i kong Iba, bad kumjuh i Sir Chorus, ka dei lyngba ka jong ki hi ba ngin sa poi sha kane ka thong, long ba ngin sa poi sha kane ka kam act ïa kane ka film Besli. Bad ïa kane ka film la pyllait mynta ka sngi hi, ha ka 26 tarik mynta ka sngi Thohdieng, hangne ha Bijou Cinema Hall. Pat long kaei ka jingkyrpad jong phi na ka liang ki paidbah? Mo? Long kaei ka kyrpad? Bad na ka liang jong ngi ka kynhun jong ka team, jong kane film. Bad na ka liang ka kynhun jong ka Besli, ngi kyrpad ïa phi ba phin ai lem ka jingkyrshan. Ka long ba ka film Khasi hi ka dang dei ka long hapdeng ka jingïaid lynti ba ngi dang kiew shuh shuh shakhmat. Wat la ngim don kita ki training lane kino kino ki jinghikai, ka dei hi lyngba ka jingtrei shitom ka jong ngi, ba ngin nang ïoh ban ïai pyrshang na ka por sha ka por pat. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Te bad ka jingkyrpad jong phi ba haduh katno tarik yn dang bteng ïa kane ka, haduh katno tarik yn dang bteng ïa kane ka film ha kane ka cinema? Ba i la ong i Baduh Lastun ba ka sdang mynta ka sngi 22 tarik July, kan dang ïai bteng haduh ka 30 tarik July, 2024, bad nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin ïarap lem, ba kin ai ka jingkyrshan khnang ba ngin nang ïaid shakhmat ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ki film, haba ngi tip ngi dang don ki jingduna mo, kumba ong ha ki jinglong briew, ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ngi ban act ïa ka film. Te nga kyrpad ba phin wan ban kyrshan na ngi, ban wan peit ïa ka film ha Bijou Cinema kaba dang ïaid haduh ka 30 tarik mynta u bnai. Khublei shibun. Te phi la decide long shuh da phi la dep hangne hapoh cinema, kum ha kino kino ki jaka phin sa leit ban pyni ïa kane ka film Besli? Long. Ïa kata te na ka liang jong ngi ngim pat don jingtip ei ei ba, da la dep nangne shaei yn leit pyni bad haei yn pyni, ïa kata ngim pat don jingtip ei ei. Kita. Okay, te phi act kum u main role hapoh jong. Hooid, hooid. Tang ta phi ba la kum actress. Hooid, nga act kum ka actress ka Sandra ka na ka film. Okay. Muni ma non kam muni ya. Mak si bam dum. Ni stau phan sau. Mynta ka jingbam phan sau long kumne rum sa. Tau pra ai dong. Pra. Baru rui ka kata dong ke. Ke por jong Gramophone. Oh, gramophone. Jong Amitabh Bachchan ïa sa kane. Kane kumno char tem tu ïa nan ne. Nun ïa no, kata dong heh ke. Pynsawa kynruh ïa ka bel kaba wah lada phi kwah ne donkam ïa chu, donkam mar ba. Abo pray chunga. To biang. UNI Cafe. Kali Tata Motor hangne hapoh Shillong ryngkat bad ine ngi thied da scooty ne Mahindra ne da kano. Thied de. Ne da kane thied de. Da dumper. Da dumper. Excelsia, mo? Excellentia. Excellentia, Excelsia, ma tip ra. Tip bha ra. Mo ba mynta nga dang shu poi ïing mo, te ha kawei dei ba katu ka film ka story ngam nym batai ra. Te ka jing acting ka tip top hi tang ba hangne hangtai ka dang thut nangta. Ka jingrwai, ka story ter ter nga la ban ong ka la biang hi mo, ha kawei dei ba ka film te, ha kawei ngim ïa nujor bad kita ki Bollywood, kita ki Hollywood, hynrei ha kawei dei ba ka film Khasi te ka la best hi. Te nga kyrpad ïa phi ba nga ong ha kane ka video ba hapoh jong kane ka film kaba kyrteng ka Besli, phin sa ïohi shibun ki nongak kiba dei napoh kane ka thaiñ Umden ka jong ngi mo. Te kyrpad na phi ki nong Umden ba ïoh lehse i mano kiba kwah na pdeng jong phi kiba kwah ma ha kane ka film Besli. Namar ba ha kane ka film Besli shibun eh kita ki nong Umden ki thaiñ kiba shong hangne hapoh Umden mo kiba ak ha kane ka film te mynne la ji ha katu ka film te la long kumba kyndit ba ïohi ha ki lok shnong ki lok thaw jong hi hapoh jong ka film mo. Te dei na kata ka daw ba shibun eh ki nong Umden ki nong Diwon ïa kito kiba ïa ak ha kane ka film te kyrpad na phi ki paidbah ba ki na kane ka thaiñ Umden jong ngi nangta na ki thaiñ Marngar ki jaka ruh ki don kiba ki shoot ha ki thaiñ Marngar bad ha ki thaiñ Umden ïa hangto mo. Te lait nangta ki nong Marngar ki nong Umden ki la dei ban leh leit peit ban ïa kyrshan ïa kane ka film kaba kyrteng ka Besli. Te sa shisien kyrpad na phi ba ka story best bha ka. Tang ngam nym batai re ïa ka story jong ka film mo, ïoh sha ai copyright na ka film Besli. Te lait nangta nga shu pyni phi hangne hangtai hangne hangtai ha kawei dei ba ka scene hapoh jong katu ka cinema hall, Bijou Cinema Hall Shillong. Te lait nangta kito kiba kwah ban leit peit ïa kane ka film, namar ka film ka long kaba best haduh katta katta namar i sngewpyngngad namar ki bun ba ki shoot hapoh ki lum ki wah kumne kumtai mo, te i long pyngngad i long fresh ha ka jabieng ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi da phi peit ïoh peit ïa kane ka film. Te sa shisien haba kut kane ka video kyrpad na ki nong Umden ki nong Marngar ki nong Ri Bhoi, namar kito ki jaka hi kiba kam shoot ki hapoh Ri Bhoi area Marngar nangta Umden mo. Te sa ïa leit peit ïa kane ka film kaba kyrteng ka Besli. Te ngan pynkut ïa kane ka vlog video te tad haduh ba ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki vlog video kin dang wan. Kyrmen skhem ba phi sngewtynnat ïa kane ka video kaba nga pynmih mynta ka sngi. Thanks for watching. Bye bye.